nakajing yo I jengai jong tu ki long shwa haki house nam kat khandai spa khandai hakapa nakaliang jong ki khalai teli ki long yin kilawan put chaka dorbar jong ki mamlian baki kwa ban nakani ka dong lan man sa baki kwa nalak yala ka jong ka shnong di nakaliang jong kakum ka record na ka office ka jongi kadai na ka khalai trik jong ubuna yayong khandai spa khandai hakapa kal aisha ya ka sanat ya ka professional sanat nakabenta haka jingyalam jong iba transing majal ibolong irang ba shnong iba nungkong haka takapua bat iba kiet homut ibolong I secretary shnong henry haka jingya jong kapua ter di kayu iba gani ka shnong kalong ka ba yat bet yat renti batru aba nakaliang jong ka shnong kemiru kalaai kamdei da ka jing pat shnong kalaai da ka buar jing lai luot badai hapua haka khalai trik jong bunai no pra palam pen ko buar hajong ju snam khandai spa khandai haka puar balong CME pa iem lo berias manik siem ilap pen ko buar ya gani ka shnong kum ka shnong ka bapura kum bagalong hadu menta mene ti khendiak ngan shu kwa ban kran ya ka ege bai kran I rang ba shnong jong ka shnong nong pure mo mene hoi baka hima melim kalong ka shnong ka bahe kalong ka hima ka bahe bun kijing kami hangni hangtai kijing kluma hoi namar ba kidon kumba sia jar saus pa ndriu pulai teliki dor bar shnong ka bahap po kajing pet jing kmi jong ka hima melim smotenak ba kani ka shnong jong phi kalong ka bayat bet ka bayat renti katkum ka history kidang don tang laingut kirang ba shnong kani ka penpau ba nakaliang jong phi ki nong shong shnong phi ai lang kti ka man ka kti ka diang bat urang ba shnong baru ba kumju bani banta bantre na ka banta ka shnong ka thau jong phi hoi ka judan ni po ka hima melim mah kumba iong irang ba shnong nong pure mene ba teng nakadaw jong politics teng nakadaw jong ka jingkwa banlong rong ba shnong ka juja hangte hangi ki jujai kata boro henry hakini ki lai saus nam menta nilai ele be kumno bangin ya penyat bet penyat renti nakaliang jong ingem juk ham sengap thanshu nilai chopat ba lata kalong ka ba dei ngi yat bet ada kamlong ti bun sien hi ngishim noi ka bor haka hima mengen penyat nakabenta banjit yakirang ba shnong hakitu shnong ki ba jumi kino kijing klumar ti sontanat ba haka ni ka shnong jong phi kalong ka ba yat bet ya renti kumbong irang ba shnong nong pure ru apo nong pure ru kalong ka ba yat bet ya renti kai kalong ka ka ba sontanat kumyingi ki nong yalam jong ka hima hi borokowe tik ka ba sontanat ba kani ka jela ka ba I jungi penpet ba habaro ka we jong ka ri India pem kim dan shuka dor bar shnong henry ka ba sontanat yangi kalong ba hangni po ri hasi ba I jungi kidang dan ni kita ki dor bar shnong kumok chukat ki dor bar tanrai tang ta kidang don ki dor bar rai tang don ki dor bar hima kumba pitip hi ba kirang ba shnong kim dei ki bayo tulap kirang ba shnong ki dei kiriu rang ba na po shnong ke badan ya ka jingkit kli nang ka benta ban pet ya ka paha kamyang po shnong po thau ni don bok plat ba ya po hari ka ba I ka jongi idang don ni kirang ba shnong lam kumta ngem tip ki ki banja yangi ki pateng ki banangwan hadian haka jing don jong ki ramba shnong teng ki beriu ki banabar klem ke jing tip
jong dor bar snong kemla bon wan buhai snong hapo snong jong phi kani ka long ka ek ba sutanat ba yadan bentalem hakador bar snong kumbat pitip hi ba teng teng ka banang yat ka puar hakini kisngi ni ya kendu nakawe ka puar teng teng ki brio hapo snong puat ha kim buram chu rong ba snong ki ken mau rong ba snong tangah ka puar ba ki don kam certificate ladak ni kendu jing ni labun mai kendu kum kita hadian mengikut hajar ni keli ni perthau yong balik kawan jangum ta urang ba snong yong bet habaya ngiru payem kim juburam ti nakaliang jungi ki dor ba snong ngim ban se bangin kim de baki kentai snong ban ai jing snang ba takumno buram ni ki rang ba snong maki ki dei ki rishat ki bala ban yada kamtam yangi ki pateng ki khun ki siu wi jong phi ki pateng ki bandang wan hoi ka kam rang ba snong kam dei ka kam ko basuk teng teng si teng miet si teng yaru ki haban mi la dadon kanu ki jing ki buanja ka snong jong phi tina kaliang jonga nganom sim ni ka puar ai ba gani ka snong lat men sao jong phi kan nang yai kiu nakawe ka puar shakawe pan kana ka khu ka do ba gani ka snong kan yat baik yat renti ai ba ki khun samla ki khun ki siu na gani ka snong kinlong ki manang bastat baru makan mi ki officer ki engineer na po gani ka snong tang ni kentin ni ba kendiat jonga kublei fi si hajar ngo